Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jong ke Youth Wing jong ke Voice of the People Party. Kilalit banpan jing shai no ke Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District. Halor ke jing do tho exam DSC ki khna belalong min hak hanyo tarik lebiar arhajar arpenrio. Kani jing momi orung ki khna ban tho exam ha kampian Kadai ke belajar ki artali ki cakap penong tho exam kata KGP Girls High Secondary School Jayau but Jail Road Boys High Secondary School. Ka Voice of the People Party habe day berkani ke benta kala IT ro de jing tho Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District. Ka kong RM Kurba ban ajing mut ban kampen bo ni ki cakap tho exam hakaleng ke district knang bokum kini ki jingja kin omja shu hakipor ban wan. Uba marbot dekhar President VPP Youth Wing Bakran shikinong tho khubor uloong kum kani kijingja kamde shu kabrangja tang benta hendai kani kadi kasien ke baar bagi khna ki belapen khre bane khone ke exam DSC lani ki weiru ke exam thongkam ka sarkar bagi khna ki hab ban phayam rem namar ke jingslam jong ki ban poi tang da ki minute hagi jaka tho exam uloong ka East Khasi Hills District kadi ke bayar namar kata ki khna ki wan ki jaka bajingai kum na mausanram sora pen ursla bat ki weide Bat halinti ki kendo ru ke jing sakut kali namar kata kala kerpa de ke DC ban bu khambon ki jaka tho exam bakalong ke jing pensuk ya ki khna bat bakinum ja shu ki bakum kini ki jing ja ho na kalyang ka jongi ka VP Youth Wing lawan kendo ya DC mentak sengi ka jing kendo ya i kalong ba halor ka tu ka jing du jong ki pun ut ki candidate ki balik tho ya tu ka exam bala khot da ka DSC hakani ka sisa jang ka peladap de pun bah ki candidate ila complain habidai bakatu bat ngani thu ipi bah ka tu kusngiru i president rang ba jungiru i baden dayo ya complain bubun ba ki candidate ki ba tu ban tho ya tu ka example hot ka DSC bat mar kumtai la pentip yangi ka VP Youth Wing bat ha ka tu kusngi hi na kalyang jungiru ngilai let hi hakitu ki center sebaki tu ki kena kiladu banto itu ki exam de na kalyang ka VP Youth Wing jungi ngidap da ka jingsung khia hadu ka tata namar balai ba kani kamdei ka sin ka beningkong ka baja kumni kani kalalong arsin kalalong kumni ba ki kena ki candidate kindu ban tho ya ki exam ki jongki apa khot pelong da kani ka DSC di nakalang kajungi hakani ka no phaisngi ka mamtang lawan kindu ye DC pan ni kajing pensyai mo ba balai kali ja kamtu nomor kamdei su kasin ka beningkong kala long arsian bat pi hi ki khna ki long frustrated ha hak tu kasngi ha ki du ban tho exam bat nakalang kajungi ngilapan ye ka explanation kajing pensyan nakalang ka DC balai kali ja kamtu bat ngila keliru kan nungut ki candidate ki don ki ba apply ya kani ka post pion bat EDC la ya thu ingi ba ki candidate baro ki don hadu komba khasan hajar ai bat ngila kli ni DC ru ba kan utli ki centers pibu hangni po Shillong hatu kani ka examination jong kani ka post pion fi khot jong baro kawi state ne em ila ya thu ingi ba kadai tangjong ke East Khasi Hills tena kalian kejungi ngilaya keren ba bat EDC balik kali ja kumni bat na kalian kejungi ru ngila agin ya ka jemut mo na kalian ke Youth Wing banang ni khmat ba na kalian ka demonstration mo na kalian ka DSC ba kidi ban penbun ya kini ki centers nomor ba East Khasi Hills lada pishim ya ke East Khasi Hills kalong ka ba kabahe ba ka district tinadu ka masram urang hap East Khasi Hills nadu ka pun usla nadu ka sora mo ki konsumsi ki shnong kilong ki bajingai ba mo ki kena ki candidate kin wan tho exam kin be slu shlong kalong kala jingai ba ti nakalyang ka DSC pat kabu ya ki centers tang ni po shlong tingi habangi keli ya kini ki centers kon tuli figuru tingi sim layo ya ka juba nakalyang DC yong ba in sapentip yangi lingba ka jingtho tingi la kintu bat ngila kerpat EDC banani ya EDC banani khmat ide ban penbun ya kini ki centers kini ki centers ban tho exam kini ki candidate ki jongi dena kalang EDC habang ngila syong perkhat ngila ya karan sani bha bakhnang ba kini ki jingja kini ki jing e kimnum wan chu nang ni khmat mo kinum bu chu ki jing e
ya ki candidate ki jungi bapli ki candidate ki jungi kala pun create storm haba ki let pat shaki exam hall ki jungki lani ki centers ki jungki kumenit kumen sajan play i mo ba hati social media ba ki kena kila keren ba ki slam tang khendian kim yo shu bandrung mali tho ya ki exam ki jungki bapli ki hammi da ka jing yamram nong to te ka khta ki nyaki te na kala nga jungi ngi so phya ba du ka tata bat ngila yo bun ba ki phone call lagi candidate ba kala ja kum tu te na kala nga jungi ngi so phya bat wut ngilawan be ban ya keren ban yumir jumbut bat ka administration ding ba EDC bat ka sultanat ba hakani ka sni ka pemerintah ba EDC ru ila long billing mo ngani tu ifi ila long billing ba in pun bun no kini ki centers nang ni shakmat haba don kinu ki exam ki ba khot na kalyang ka DSC mo dengaru subanai kublai ya EDC ba ila priang ya ka jing kerpat ke jungi ya ka jing suggestion na kalyang ka VP youth wing ke jungi ngila ai kublai kerpang i ba nani shakmat lada don ki exam pat kin kampun bon shu ya kini ki centers namta ki candidate ki jungi pat hakoi ka liang ru isngo ban kintu ya ki candidate jungi ya ki khna samla ki jungi mo ki ba wat kam wat jam mo ki ban wan tho ki exam ki ba pher nang ni shakmat lada ka sokar ka khot disngo bha pat ya ka por mo kintu da ka jing sngret na ka liang VP jungi sngo bha pat ya ka por na markat kum ka jingwat jungtip ka jungi bana kalian ke DSC kila bu ya kapor trashiteng baki dei ban poi hapoki examination center ki jongki but don ki center ki batang aila hadu khandai beji mo te ho ngi smutu namar ki don pat ki candidate ki ba one part na ki jaka ki banjingai teng sor silong play ihi mbe tang sor silong wat ki jakaru mo ki ka blok pelong ko bejur ha ngi smutu i tak jinge te kumno bangin lawi tak jinge ngi la suwan ki ndu BDC bat EDC ngila ong tentu mene ban insok pun lagi center bat akaju kapor ngi sukwa ban tentu kan ya candidate jini ba scope ha angi kerpat da jung songret na kaliang jung iru ba makiru kide ban bat ya kapor mo kide ban mi dang step mo kide ban poi shwa ya kapor shwa bakin tho ya kata example bu daka DSC entah syahatu kin iba bas lesi adong kamban kendanya kini center untang su dang dengan ba ni sikini kini ki Jakarta kan kendang lesi pakan usut kini kisam lagi hamsa su jangai am kadi kata ken ngalai thu ipi bangila I suggestion ya EDC ba ladei ban penbun no kini center tho exam haman lesi haman laki district lani haman laki konsumsi mo pe kum ha iskasil semta iskasil district lalong ka bahe ba ka district di kumulai thu ipi mene ka sora ka mo suram kinwan nang tai ajngai ba ki pin uslang ajngai ba na opor slong ru mo kinwan ki candidate jumi ka jing blok ru ka badang jur ba ketika linti nang teru ka surak ka badang sna ka mampat dep ka blok ru ka nang sakut blok ba ni thu ipi te ngila ajmut EDC mene te nak kalian DC ila ya perkhat lang bat i bat ila along willing ba nang ni shkmat in sapun pun ni kini center for exam te ngiru suman ai kublai ya EDC ba ila along ploy badan ni shkmat in penbon ya gini di center tho exam am habi dei berkata tengi khamyo ban ya keren ni khamyo ban ya keren te ya kata te na kalian kejongaru ni kalian jungi ni suwan ban ya keren bet ba kidei ban penbon ya gi centers kata kadi ka wi ka ba ngila association ya ka government association ya EDC ya ka association ke jungi ba ka DSC ba kidei ban penbon bet ya ka ya kini ki centers tho exam mo di kamar di situ kita semua sih bantu akan kita berada di Malaysia. Dua punya kalau dua tiket kapan tiket na kemudian ada di sini pak. Nama ibu bun bahasa Mesir makin ya semua tu sih exam lagi. Koi untuk kelas apa itu bun orang koi. Dengan ngetrai ba nakaliang ka disiru in saperhat bidai berkata mo ingin saya budin bidai berkata mo dikata ke disuruh. Thank you. Ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pimene don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jang diri undai langit ndaki beriu ke ya be kata ka kum ka juk ka pamta kan kanduk kini kau jong man barim bon ki ai baro ki balik uman barim ki ladu